jingpule woman kasmi Jingpule na kashithi paar u Petrus bukhui tlenong kabanikong kad khot ar hadu inyo. Jing ai bar jing so kan nang roi hapi kad ba phidang ithu ya u Blei bagya u Jisu u try jungi. Da ka bor Blei jung u Chris ula ai hangi ya ki ai baro bangi don kam na kabenta ka jing em bar ka jing ri Blei bashisha. Dak ba pen ithu hangi ya u Blei hi ubala khot yangi panyo benta ha kapurom pat ka jingbha jungu ha kani ka rukom ula ai hangi ya ki jingkular ki bakraw bat bakordor kumta badaki ne maphi ki bala phet yap na ka perthei bala jersey da ka jingbrai thala pindup kella long ki nongyo benta ha ka jinglong Blei na kani ka daw to yale ting e ban kershan yala ka jingen da ka hok ya ka hok da ka jingtep ya ka jingtep da ka jingsan shar la de ka ne ka jingsan shar la de ka dei banya lam sha ka minsim rangba bat ka minsim rangba sha ka jingriu Blei ka jingriu Blei pat sha ka jingles bun yala ki para briu pat ka jingles bun sha ka jingi ka ktien jong utrai kasam khandai phuwei kat khot iwe hadu ar bat khat saw hadu khat hinriu uta ubashong ha kajakari bahalor tam uta ubayaisa ha kasirngiu ubadon bor unong ha utrai mami kajakari bat kakut jonga koblei jonga hame ngashanya ublei uong namar ba mi I thepmen sim yanga ngan pelat yu ngan yada yu namar unyo burom ya kakerteng jonga haba u khot yanga ngan jubab yu ngan don bat u ha ka jingjanjar ngan pelat yu ngan pendon burom yu ngan pen hun yu da karta kabajalan bat ngan pen I ha ya kabor pa pen im jonga ka gospel kat kum u Marcus bukhui klandong ka pakhat ar kat khot iwe hadu khat ar u Jisu ula kren biang hagi da ki pharshi ladon uwe ubriu ubala rep ka briso wan ula ker baro sodong ula ti thliu na ka benta ka kor kem umso wan bat ula te ka ying ap phira nangta ula ai wa ya ka briso haki nogrep bat ula let jinglen haka ayom so ula pha ya ushakri shaki nogrep wai banshim yela ka benta na ga jingkhet so kila kem ya ushakri kila sho yu bat kila pha thelli te utrai ula pha sada wei pat ushakri kila sho yu uru na ka khli ban kila le ben yu utrai ula pha sada wei pat ushakri bat kila penyap yu bat kila le kumju yebun ki wei pan don ki ba sho don ki ba ki penyam dangsa satang uwei pun pha ukhun thepman sim jong uta ubriu te khadu khat wai ula pha elau khun shaki ngangit kem kin burom yu khun jonga ula ong henry kita kinong shimwai kilaya ong paramaki une ulong unong yo pateng yangin penyap no yu pat kabriso wan kan long kan chongi kumta kila kem ya khun bat kila penyap yu bat kila bread ya ka met jung shabar kabriso habakum ta utrai kabriso unle ayu lakili u Jisu unwan bat un penyap ya kita kibriu bat un ya kabriso wan ha ki wei pat kinong pre wai klem pep phila pule ya kane ke jingtho umau ya uba kinong te kila kentan ula kila long umau dong jong ke ying dei utrai ubalele ya kane katno kolong kabaphilla kirang ba ju kila wat lat ban kem yu Jisu namar ba kila tem ba ulaya thu khnang ya kani ka pharashi persha yaki henry kila shepting yau pat ba
kumda kila ino ia u, but kila late no, ka gospel chong utrai.